Sachisin ngapan pau ya kajing sungu yo boleh. Kebaw lepen yo piang hanga sachisin. Ya kane kasengi kabang la ban yo I ya ka kumakalong. Ngapan pau ru ya kajing sungu yo boleh. Kebaw lah ai ngaru kumjo ya kajing pensyai lang ba kaktin kajong. Ubele kwa tang bengintip syapang jong. Ukwa bandon kajing yade kebai im kebai it bat kebai jan bat ngi hakasam kebai chispa lai kedekot kebai nengkong haduk pakat sao ad ngiyo I ba ubele ulong uba ngolem uba map bat uba tibha ya kajing long jonge kani kapani ba kajing de kajongu bat ngi kam de kabajengai henre kabajan ha kajing de kaba chisha ukwa bantip khambania yangi iwe pa iwe kumtaro uble ukwa yangi amtang bangentip syapang jongu henre bantip yo u ka donot ka jongu bat kajing ka jongu bat kajing long ka jongu kasam kaba chispa lai kedekot kaba nengkong haduk kaba khat sao bat nakani kedekot ngan shim kum ka phang padeng kajing kren ka jonga kalong syapang kajing thmu uble na kabanta kajing de bat kaniru kalong kum katu kabanta kabangala dep ban kren hak voice message jonga menhenin kasingi kuhmen bat ki para ki jonga ngan sedang da kane ka jingkeli hatu ngitip shisha ya oble dani ngitip syapang jongu lang ba kiwe bonangi ngilala ban pule bible ngidwai bat ngile jingaseng henry wat hapadeng kini baro kala bandon ka jingai hapadeng jongi bat oble bale namar uble kwa tang ka jingtip ukwa ka jingde kabajan badu kapon ka manungkong uble ukwa ka jingde kabajan hakasam ka bachispa lai ngiyo I ya ka donot ka jong uble ulong uba isne uba ngolem uba map ya ki pop jangi kani kamde tang kajing pen I ya kabor ka jong ka pen I ya kajing I ka jong uble ukwa banlong amtang utrai henre kumukpa badu paralok bahajan jonge nuksa ukpa uba I ya laki kun kwa bekentip tang ya kakarteng ka jong henry ukwa bandon ke jingde batki banya keren bat banya jan bha batki khon kapon ka baar ka jinge ngishim ya ka jinge kum karukom bonsin ka jinge jongi ka kalalong tang karukom rutin ka jingle niam ngile ye ka benta ngi pule ye ka bible ngi duai ngi le jingseng henry ka donot ka jangai na ubule bonsin ha ka jim briu ngi le ye ka kam thala man lakasngi baro nangi ngi kwa ya ka jim ka basuk henry banyo ya ka jingsuk ngi don kam ya ka jingde ka bajan bat ubule ngide ban aitilut ngide ban shania bat ka jim hok man lakasngi kum kibreu kapon ke balai kalat bante ya ka jingade hau jeremia kalnong ka khat nyu ka dekot ka ba nyu ka ong suk uta ubashania hau trai ka jingmut kalong jit ban shania hau man lakasngi jit
ban bot yo wat ha kajing e jit ban IT ya kajim kajonge kajing de kam de ha kachisngi tang ha kasngi sonde kade manla kasngi kapoin ke basaw bantip yo bole langba kajing syam pila bantip yo ha ka Bible uble ulong nong pentengen Henry pimtip shisha yo hadu bapi mat ya kajing pentengen kejong hakapor kajinge kane kalong kajing per hapadeng kajing tip bat kajing syam uble ukwa ban penkala ya kajing tip jongi sya kajing syam kabaim kapon kabasan bat kabakado kajing tmu kabakraw kajong uble kajingim kristan kamde tang kajing skobha lani kajing yo jimantoy Henry kajing de kabajan bat uble utre hakajim kajonge ban pen pau yelade ban hikai ban pen kala yangi kajing khot yangi kalong ko ki hemen bat ki para ki jonga uble ukhot yapi tang ban tip syapang jong Henry ban im bat to kali yelde hato ngitip shisha syapang uble ne don kajing de bashisha bat lada pisngo bakat kajing de jongpi ka kadang jengai wan syau jisu udang map yapi sedang banduai nadu ka donut IT lut yalade hau jisu tongin adwai kukpa jungi ubah baneng ngai khuble yami namar bami kwa kajing de kabajan bat nga tomap yanga habanga shem yami tangkum karukom penjan yanga shame hikai yanga ban shenya bat ban bot yami man lakasngi ai bakaji mu jonga kan long kajing de kaba im bat me hakakateng kajome uji sukris amen